Da ka jingtrei shitom ki pulit Fire and Emergency Services jong ka Mawkyrwat ryngkat ki paidbah jong ki lai tylli ki shnong, kata ka shnong Nongjri, Nongtnger bad Nongmyllem, lem bad ka kynhun SRT, lane Search and Rescue Team, ïa ka met ïap jong u Heprit Mario Thongni Nongmor, uba 14 snem ka rta, la lah ban sei noh mynta ka sngi ka 2 tarik u Risaw 2023 na ka wah Kynshi. Kata ka long hadien saw sngi ba u la shah rong ha katei ka wah. Kumban shu kynmaw hangne ba kane ka jingjia ka la jia ha ka 22 tarik jong une u bnai ba la dep ha ka por 1 baje shiteng mynsngi, katba u Mario ryngkat bad u kpa jong u, u Henry Tongte, ki dang wan na Nongjri ban leit sha Nongmylleng. Hadien ba la ïoh shuti na ka bynta ban ïoh ban wan sah sha shnong. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba kine ki arngut shi kpa shi khun ki dang thmu ban jam sha shiliang, ki la jngi ïa kane ka wah hamar ka shnong Nongmylleng. Ngi la poi ha kawei ka jaka kaba khot ka wah Siangpliang. Hamar ka jingheh bad ka jingkhlaiñ jong ka wah, ki dei baroh arngut ki la shah rong noh ha ka um. Hangne na ka liang jong u kpa, u Bah Henry Nongte, u la lait im na kane ka jingïajngi sha shiliang, katba u khun jong u pat u la shah rah ha ka um. Naduh katei ka sngi tad haduh ban da ïoh sei ïa ka met jong u mynta ka sngi.